Blei Fiboro na ka gospel kat kumu Lukas kala nong baningkong record san po ar ula penhiar khet ya ki bakrau bor la kentiu ya ki barit ngidang don aga jimpan kerajungi na bandaga sngi kha jungka Maria bodela shai but ngisim na ka jingruai jungka Maria kini ki kentien but sisendon ngi ka lentin abanda jungi ru banyo Jingkyrkhu ga jingai jung Blei ngi hable yu u la kentu yaki barit pasutu ga ne ngin phai sha ka sam shispa lai phopra ka khad ban riu ka ongum ne lau trai udon shajrong upet yet yaki bapo re yaki basarong upet na jingai kumjuru na kitab hawar kalenong ga balai de kholai phu sao Theh Jingkyrkhu ya Kiba Sngewrit Maria delade ngi sutu ba ilalong ba Sngewrit kanuksa jengga jing Sngewrit but lembaga ne ga jingruai jengka ga pani ngiru ha ga jingin jungi komno ngiru nginyo Jingkyrkhu jeng Blei but apostle Jacob ka shiti jengu kalanong ga basau de khot bandri yarap shushu yangi ban sutu gane uong ka jingai bau ai kalong ka ba kham klein kumba ong ga jingtho Blei upane ki ba sarong re wai jingai ya ki ba Sngewrit kawe ga jinge na banda jingi kalong bunsin ngi basarong ngi perkhat ngi long ba Sngewrit naga tagadau ngi mio Jingkyrkhu jung Blei hakman kiwe ngi ba Sngewrit re ngi tip dalade apo but naga shiti jung Petrus shiti baningkong jung Petrus kalanong kebesan dekat besan Petrus ru upan syai susu yang halor kane uong ha ka jingit para mafi tepan pau ya ga jing Sngewrit namar Blei ule tenge ya ki basarong re ga Sngewrit ule spun te kat bangi dampan kren apa daga nega sngi krau ngin bud ya ga nuksa jengka Maria di tangga jing asylum jengkan ring hapet ga nuksa ru kabalang ka ayeng ka kum ka nuksa na banda jengi but ngin panrit ya ladi